Nakabenta ki khobor ke baman kasngi subscribe yo Antor News. Ta krusu di fiba pi asli do. Ni naglam khobor Antor News. Miu iya kajingwan di pisa khamat. Ban peso pesnga pan ai ka khobor ki pai pa. Ha budi bok ba khamia jong kajai pan ri ni kham kami jala parawai. Dengan nya pai khindia. Ha budi bot kaneka. Ka election arjar apply kita buat orang kali ni aja ni bagi pak jadi mentah kita serang keluar kejing tembut kini buat jadu kita buat ubur kuno ki parti kuno tiada mentah nak kum nak kejing jumpi kum nak terima subhanallah sel wepen ki kuat sing samla jauh himalang ren ayu fidan ang halal ni te to ni kong ngasio ko ban ai khublei ya ka channel ke jongpi lengba kejing Tristem ke jongpi na ka por banwanra ya ke jing sekri hapo ka imlang ka salang hapo gari bekejaj benriu kala long sya ke jing kerku namta ka ri namta ka jela ka ba ye ke jongi te habai dei bat kani ka ayam ngila ban ong kapor election larangi ngap ya kata ka kentin election kamut ngila sotu bakade kapor ban yajit ten rei habangi phai pat hakanu karukom ban yajit bat ngiyo i ba babun kibriu kiba kensai hapo ki imlang kasalang kiriu pau khmat ngila ban ong kom ki pastor ki teman basan ki nong ya lam niam wat ki nong ya lam sang bahalang ru ki kentaj ya ka politics pi ki kentaj ya ka politics bat balai ki kentaj ya ka politics bat kikimi ki paru kidang ong ya ki khun bam judai ban pen jaklia ya ledih ka politics te ngap ban bu ke jing keli ba balai kami kata ke jing ong pawat ki nong yalam niam ki ong ba ka politics kalau ngapa jaklia te lada ki briu ki babaha lane ki briu ki ba don ha ka position ka ba kila ban syakri namta ka imlang ka salang ki kentaj no ya kata ka politics lan ki khan berkata ka politics kalau ka bajak lia te lanu pat ngin yo ya kata ka politics ka bakhut ka basuba lada ki briu ki babaha ta lada ki briu ki babaha ki kentat ban jon ka politics balik ki kentat ka kijing kentat joki kalau ba ki ong ba ka politics kalau ka bajak lia te lada ka politics kalau ka bajak lia ni dei ban so thu ken ba kadai ka politics ne kadai ki briu ki badon haka kadai bajak lia lada banjit teman basan lada banjit rang bak balang lada banjit nok sensyar senong ni penlong jing duai ni penlong ke jing duai namar belai khnang bangin yo khnang bangin la banjit kat kum kamon ke jing penyat lani ke jing kamon ke ba ublai nong bu nong thau u ibit lani ke dei ke ba ulak khot ya kita te kham tam kat no tam haka politics lani hakata ka por election ngila ban ong namar ba ke por election ke dei ke por ke bangin jit ya kita ki nong sensyar gi jongi te bangin yo ya kita ki nong sensyar ki bakhut ki basuba ki babaha ni dei ban mi ken kita ki briu ki babaha ki babiang hapo napok ke imlang ka salang khnang ba ki briu ki babaha kin la ban pen kala baha wat ya ka basniu ru namar menta baru babaha la ya pet sejengai bat ki ai ki badon ka politics de ki basniu ngila ban ong nomor belai ki babaha ki la ong ba ka politics ka long ka bajak lia te kemut ba ki briu ki babaha ki i ya ka politics ban ya jingi para bajak lia te kemut ba kim don gen ka men simban kwa ban wanra ban kelas ka jing ba te kata pai hendak no mentang ni kerembun sin ha ka election unu ukartong ni ki nani tak kisah saya berarti kedim dan kimat bikin babiang mo ada satu kadang dia mengingatkan sementara sang ipak ipak abaki lek buat abakin ayah kan no kahok kejuki kedim dan sekamat lalu kenoren lalu kayak kejuki bakin lek buat pi habaya keren ya kata ka man aba ya dei bat kani ke jingjit nong kamat ka jela ka jongi kadang dei ke jela ka ba sadin kajela ke ba duk beban kijing kijing jenjar ki babun ki rukom ki pat bun sin ki sim ya kapor banjit nong mikmat kadai penban ka ayam lek kemen ka ayam ban ya bam do
ka ayam ban lej rung ki ying jong candidate ka ayam bakin yakhot si perlok ban yayo kat nungut ki don partner ban yo ban lej nabil ha ying jong candidate kim sio thu pat ba kini ki candidate kim dei ka machine ATM ban sampisa ya kita ki padba nong tebut bat lada kini ki candidate ki hap ban ai pisa ya kini ki padba nong tebut ni so thu ba kamut ba katu kala dei lupa ka jing sedang ya corruption tila da wat hapo ying dor bar thau an kim pat poi swapan poi ying dor bar thau an kila sedang lupa banya bamsap kamu la sedang lupa banya tu banya lek ki kam jaklia te ji ayu na la poi ying dor bar thau an pat te kamu gendom don por shu ban perkhat nam ta ka bah kamiat jong pat ba kai ka kin don por ka long ba kila ta ki invest into shikurur na patau pat ba ban ai jing men toi pat ba aga singilit thabut kamut ki haban tension ki haban khuslai ba na ikin penmi pat de katuka sikrul bakila invest to ngiya keren ta ya kamat jong upai ba hapot kali ulit thabut kata ken long ba ki pat ba ki jongi kidang duna pat ke jing sotu kisim ba ke election kam dei ban rai ya kanu ka kasion jong ka imlang ka salang nam ta ka im ka yap jong ka chat riu han rei kisim pen ban ba ka dei tang ka samoi le ka man ta te ni don kam ba ki pat ba man ta kin sai ha ba ye de be kan ne ba ka ying dor bar thau an ni don riu phongut ki nong mi kmat balai labu ya kini ki riu phau teli ki set apo assembly mar bangi so thu la ka total population ka don lai phula khang ne po state ke jongi nyimla ba barok lai phulak ngut kin lej ban rung apo assembly bat pensengau lagi jong jing te ka pemut napo kita ki lai phulak ngut ki nong song ne po ka jela ki hap ban lej tang rup ngut pat kini kin rup ngut ha ba ki lej tang te po ying dor bar thau an kamut bakin ra ya ki mat ki jura bakin ra ya kita ki jing ka khia ka shon jong pat ba na benta pan penbet lani pan pensting ya kata ka jingkit lani kata ka jingek ka jingjenjar jong pat ba nong snong hang te hepo ying dor bar thau an ban ya kren ban ya tai hab deng jongki takin ru phongut nomor ba kita kin ru phongut ki dei ki nomi khmat na keleng jong ka jela pat kita kin ru phongut kin don ya ka jing ya tai kin don ya ka jing ya thir jingmut ka jongki ba ka ba kilat kilenti ban weng ki jing jong pat ba ten ri bun sin upat ba ukentat ban jit ya kan nong rim lani ukentat banjit nam ta kalawai bunsin ki padba kim pediang hiru ba ka election ka dei ban wanra ya ka solution nam ta ka imlang ka salang bunsin ki padba ki simpen ban ba ka election ka dei tang kata ka samoi pan ya sedang ya kata ka ban hikai ya ka kam tu kam tim ya kita ki nong thau an ki jongi te ngira ban ong ba kani ka sem arja kulai lasi kandai ka election ba compare but ka jumit pakai jumpai baru kila khamsai kila khamsampang rei ngin pe tang hi ka tu ka ni tli ki konsumsi ki den ki pai ba bo so thu ba ka dor sia ka jing don jing election ka jing ka dor ba ka jing thabut ba ka jing ka dor ban dan no mi khmat ka kin no mi khmat ni pa ni mata kin ka tu ni konsumsi ki ba mi kin khmat ki ba biak ma mo senram ka roi bat lasi lam ong kom kan konong po ro ini kin khmat ki bat bit sisa ni ikum ba sang pliam uyasa ya kimat di jura jong gejala hapo assembly nom ta kinong rep ata ni kira ba judge long win the pedang so u ten shop la se ba ki ba waju ajing nang ya kalian yang sincere iba adil ba ora ya ka reception polisi itu te habai dei bat kan ni kalong ba teng ka jing khmi lenti jong pat ba bat kakam ka bakile teng long upat ba u ang nut de kemoi kitu ki balak syajit jong pat ba pat kile de kemoi te ngalak ban ong ni ba kani ka dei ka wei ka jing te menta ko mi ba judge te ngiui ngi sakhi sai kata ba ide iwei na ki leaders ki babiang sisa ya kata mo ngimlak banlen te sang iba sang pliang ru ngi sakhi kata ba ide no ilam ibat tebet bat ibala ban keren nomor balai habangi pa apo assembly dei kamut ba dei ba kin lej ban syong te lani dei ba kin lej ban shu perkhat bat mudur ba kumno ba kin yo ban kamai
Henry apa kile jang tei kamut bakin lej ban pen sngau te ya katu ka ya ki ba ki pat ba ki don ya ke jing te sisa kala urlong ki bun ki mat ki jura ki ba iba isam sang piang ilara gila urlong te Henry le se ya kata ka jing kalong kum ne te la rangi pet pat akapor ba iba sang piang ile chapo assembly ile naka kipat ba ki ibit ban lej naka sen kongres den ri na lapoi po assembly kemut ba ki pet no shakaway kebenta ti kata ti kasyong ga jing start jong kipat ba kin kirai kum no ki perkhat kum no kin jit yo ubriu ne kin jit ka party ti kata ka kasyong ga jing start jong kipat ba te kum ka jat briu ngi don kam ki briu ki ba tebit ban yalam nam ta kari ka jat briu ke jongi ki ban la ban yasat nam ta ki jing jong ki kun ki hajar hang ne po ka jela hang ne po ka bri nyau trep ke jongi te kumbasu ong no mo ka state ke jongi la san post nem kala dap menta bat la rangi pet ya ka history ngimpat yu I ba uweiru na kinongelam napok gajat benriu ke jongi ngila ban ong ba kinne ban syong haka cuki chief minister pura san senam te la ngabaklaru ya kata let's say pin saya penbait lam re kem ka research ka bangala lam kede ke jing sha don we bring kasi ban net san senam yo syuki ban long chief minister te kan ni ka pen lengok bat ka pen sayong yang ikum ka jat benriu ba balai tang lakdon chief minister lane menteri tang ba kibadai kita ki kun kasi kun kara ka pemut ba kasuki kamju scam ka khiu de kane ngilak ban ong ba le se ban ong ka jing bom tebit jong kita ki nong elam ru ngam seula ban pediang namar ba ngisi ki nong elam napuk gajat meriu ladang ipet katkom ka history lebat ladang ipet ya katkom ka jing lak ka jong ki ru ki de ki biru ki balak hi te ngilak ban ong ne ka de ka wei ba ki biru ki jongi ki stenat bet ban syak yalam om bakin yalam te de ta ka halor ka ta ka nong rim bagi pat ba kilak kemit lenti ya kani ka kenti pemerintah bakin yo ya kinong yalam nang ni napok kajat benriu nyau trap ke jongi tengi I se cek nya pai sya kata kakam san partai ha budai bakin kicang san partai I kat nuruk kasam sijar kana sepak nyu puar umpat judan kana ka parti lese kaban scam ka jing yalam long serka la dai nak nonu ka parti ro nei bun ki brio pat ni tang ha ka senam iba kecing lam jong ba bring long tersipor bat apa jong lam jong sal sing marat bat ketua ni apa jong mukul ka syuki ka kaskam pakat adum ta ka bailam mek nepi kaskam lengi kai ho plong ba khatam di kisang rulum jungi kimla banjalam pura i kecing san senam bat kecing long ru kinong ilam ru ni yudan ji kini syuki hadu yudan ibad ang halong ne kalong kum ne larangi pet larangi pai ya ka pede bekeni ke benta hi kalong ba nadu ki pat ba kim so thu ya kanu ba kin jit ya karai ke jongki hadu ki nong ya lamru kim ju buram syu ya ki pat ba pat kim ju buram ya ka sur jong pat ba kim ju buram ru ya kata ka jingkmi lenti jong pat ba te ka wei ke jing bom ya teli ba lada wei na pedang jongki prakasi ki dei ki nong ya lam hapok ga jelah te ka pemut ba ki prakasi ki du thia ki du dam nomor balai ki don ni kata ka mensim pihun de singi la ban ong ba balai utu ula ban yalam balai ngam dei manganong yalam ten rei balai ngong kumta nomor balai lada yalam ki khasi tang po asnem lai snem ko mangong epi kemut ka cuki chief minister ka lej no shawai ten rei lada yalam pat ki wei mo ki perlok na po rilum garo ka pemut ba wat la don hap teng ka crisis ka ba syirkairu lani ka situation ka ba umlong syuk banyak keren ndai ka syuki chief minister kan ne ka sarkar kan ne te kata ka ba ki pat ba ki hab ban sngothuk nang ni sakmat ba ki don kam ban phai khmat dai syuk wat ban kin perkhat tang yu ubriu bakin jit dah kala dai ka por ba kin hab ban jit wat ya kai seng san hima sima kanu ka ba ka dai ka seng nam ta ka jat benriu ke pe la rangi phai lada ka RSS ngilak banong ka RSS ka bad daki pau million ki don ki dekot jongka hapok ka ri India lani hapok jongka pertai
kelak ban sei ke wei ke political organization ban sensar ya kari India te ngas ngau ban ong ba kelak dei ru yang ikum ka jat ban riu ba kum ka jat ban riu nyau trap ila dei ban don mangiru da ke wei ke political organization ka ba yang sisa ya kimat kinong rim ka im kayap jong kari be ke jat ban riu la sutu kuma ka ong pi ba la kum ka jep runjungi ka ya teli ka den jisu jumot nei kalau bosu punyok ni lamba biang kalau bosu bagi nyok ya takimat ba tikian ki balada pas kulap ya kun lada pra bagi nang ikmat neng imta ba ka jep runjungi ngilong kum kun tikiblang da ublang ya lam da ya kiblang atau ka sode kum kan ni ka jumot tem kalong ba kibriu gi jongi kim pediang ke jing sisa kajing kemik lenti jongki kita kajing banyo ya kita kinong elam banlong chief minister na po rilum kasi kala high expectation high mo ngila banong ten rei ke action jongki pat kalu palat expect banyo nong elam na po rilum kasi kavut pat ai badai nong elam na po kawei ka kiwei pat ki jaka te kanipi kadai kawei ka bangi hab ban sotu te kumban ong kumno habakut hi kan long bet ba tetapi habakut ki kasi la long bet ba kin lej bet hau konrat kin lej ba hau mukul tiki dei baru arngut ki diki sang ma hi tingin ong su kumno te kata ka syong ka jing start jong ki paj ba ban perkat te la pi tap ki TMC kamut ba kamut pi tap yu mukul pi tap ya ke NPP kamut pi tap yu konrat te kasyong api ko mga ong mene expectation high action kalong lo te ngihap ban bisa kata bangin su kemi lenti bat bangin su ong tang po social media bangi don kam nong yalam lani don kam chief minister ukasi kat ba kavut pat ngi ai shawei te kamut ba useless ken don kam gen ban tang pen pau ba ki kwa chief minister mano nomor ba pi expect ye no pi expect no pat ken ban ong ban penong chief minister kasi dai mangi de pan ai chief minister entala dam dai mangi shanu kitu ki ban let syong po assembly dai mangi bangi la penjob ya ki te ka syong hangi ken ngi penjob ya no te la ta ki pat ba ki kun kasi ki start bat ki salak kalong ba aba ki kemi lenti pan yo chief minister kasi te don kam ken ban nang ya bun ketin ban ong ba kin tap ya no ri ki tap ya kita hikin badai balak ban sei no elam na po rikasi tena kalem jumpi si ko ba jusang telang gabri no trap perciwai pat kita kala se ka ka jing i ka jumpi ha ka jai ban rew jungi ha kani ka sarkar belada bang ni loksan belada ka tu ka dan ka jing kala har komisan ka ha ka san perkhat ya kata ka jing kala kumba kapur ka kala naka ayam liur syaka telang syaka senrai syaka perem te kejingkela kela tang haki ayam riba ong kejingkela namta ka imlang ka salang ngam idon bat nadangi phailei haka history jong kejing yalam jong ka sarkar MDA ngi dap de kejing du jingkerman menta la jantap sansnem te ka sarkar MDA ka dap ram hadu kat ndri hujar kulur syaka walbang la tikna katakan rekulur hoi namar balai pi wat sepo printing press ru kilami kita te ki printing press kim ju permi kelumar klem da ki kijing sisa te ngatrai ba kane ru gala dei kijing sisa ba khat ri ujar kulur ka sarkar meklaya mata kadap ram syaka walbang tingi hapan sotu ba lada khat ri ujar kulur ka sarkar kadap ram syaka walbang ngi hapan perkhat ke na ka sarkar lani na ke jela meklaya jong ikan siu ban penmi ya kata kan riu jar keluar lada kan riu jar keluar lada ka interest ka ditang R% multiply R ya kan riu jar keluar ngatharai kala poi sebeneng sekendau tingi hapan sotu ba manu ban siu ya kenika ram ke ba ke sarkar MDA ke sim te kapama kalong bagi pajak ki ya syat ki mesti mentah ki rensan politics haga jingilap election jong kini ki parti MDA kajing ma kalong ba mentah tisat mesti la sibit la asdin pasi la beling ong asdin pasi nomor belai mentah hadin ke election sibuk la ka MDA kawan biang sensar ke MDA
te namar balak pendap ram kan riu jar kulur kapan perkat na ban siu ke tukaram te ka jing kloi jong ki wei lane jing kloi jong kanu ka bang lane jing kloi jong kinu kiri apo ka pertai ban airam ya ka sarkar meklaya ki kloi namar balai ki layu i te baka kadon te ka jing ka ngila ban ong ni ka resources kidon ki resources te haban keliru hang ne ba hatu lada kan riu jar kulur ka dap ram ka sarkar meklaya lane ka jela meklaya en benda ya ngabat ya pi dan en benda ya kari kasi dan en benda ya kari lum garo tiga pama menta kalong ba hari kasi kidon kita ki mineral resources ki ba ka pertai ka jaudut ka pai khamat te makili ki kloi ban airam tang ba ka pama la sayo kani kari kasi hang ne pok gejela jongi yo kela no tang ki yingja ki sinong ja lek singi lak ban ong ba yo poi ka por bangi hab bandi ya ka umbi lani ka lerbi namar baladi lada kim lak ban siuram te pila sutu hi ke ai bakin le wat ban thum da ka por kin thom te menta ka dei ka por ka dang biang paka bagi pat ba kin snuk thu ke balada ngi pet ya kini ki kam jong sarkar MDA hakini ki sansnem mo ngilak ban ong mas simti yo la kam sensyar pila yu GAU sedang berjakat perah. Pila ban batai kita. Hawa GAU po berjakat perah. Ni kejing yakit ta motor. Kang internet. Kejing kang internet gede ka wei ka bakta ya ka hok jong kiduk kisuk. Kam kata ya ubar ruspa. Ubar ruspa udon wifi. Ha, te kam kata ai ru em nam ta jong ki. Kamut ba wan ra ru ya ka unequality te hak po society. Kajing bom ya long rengkat de. Kamut kalong no ba discriminate no lani ngilak ban ong ba ubaduk uyat hagawe ke level ubarus pa uyat hagawe ke level kamu ka jingkang internet kan mau ngidai ban sotu bhai kan ne ka jingkang internet kam syam khang ya ki briu ki ba bit ba pia ka jingkang internet kan khang tangi ki baduk besuk ya ki nong kendong ki ba ki wifi ki mpoi se ki sinong ki jongki lani ki baduk ki bamlak ban le connection wifi te ngiyoi ba ka jing yaki ta motor kat tu bat ka jing kular jong sarkar lasyam tayau lasyam benai lasyam snem en pen kenre lan en wanra solution kat haduk kini ki singem don solution de ngiyoi ru ba GAU ki mensim ki ba koridor kiladu hapo gini ki sansnem jong sarkar MDA datangi pai lur sai nyauta te ngim tip ka justice haduk menta kalak puai syai te ngiyui ba kejing syak ban jong ki samla kasi hapuk jong kejing yalam jong ni sukal MDA piru pidang ken mau hi tu kapor ba je tu samla version roy ngila ya trish tom hi nam ta ka tu ka kam ba ngiyui ba ngi ki kun kasi kun khara ki samla kasi ngim singan hapuk gari bat kejat ben riu jongi namar balai naduk ba simti gini ka sarkar MDA yau lakam sensyar te umdai tang kata ki babun ki jingje te haduk mentaru empat don solution ka weiru bat ka bakam pengiu susu bat ka bakam penma susu ya ka imlang ka salang ka babu susu ya kata ka jing artatin ya kilong kemi kilong pa ki kun samla hapok ka ri kasi ge bi ge jongi kilong ba siteng mit siteng yong kilit siat yap ya uba chirister fil thank you ka jing siat yap ya uba chirister fil thank you kala dai ka wei na ka jing penkan ya ka hok long briu man briu menu ba aibor ya ki polis pan lek siat yap yu briu hapor siteng mit siteng yong plus nang ta ka ei ka ba kontrat sang mau ong ha ka tu kapor hadin ka jing ya ki phalo dan hadin ba ka jing pressure jong ki pat ba kala jur ka sur jong pat ba kontrat uong bat ukular ba en sapen sitem teng ya ki badon keti ha ka jing siat bat jing penyap ya uba ciris terfi thank you te ya kitu ki polis ki badon keti hang tu te bat kata en sapen sitem enda ke commission kala dap ai ka reports te menta ka commission kala dap submit ka reports wat la kila buri wat kila modify ka tu ka report ru nrei lakat tu kila modify nrei ngidang yoi bat ngidang sakiba kadon kata ka jing lek don bor balingi ong lek don bor namar bahang tu ke report jong tu justice wepe tu la dap kran syai ba kala don ka excessive use of force ka bakila penon kam ha kin penon kam palat ya ka bor ke jongki te ki babun ki jing duna kila ke dau hang tu te komud ka report kala syai te ba kala don syai ka jing penyap jubor ya ubriu
buat kemken Ha, balak penkan ka hok long briu man briu. Tiga jingkeli jongi hini ka long ba konrat sang ma kan sapoi artat saka ayam banjit nong mikmat. Tingim tip syu konrat sang ma udang wan kum chief minister wan syu. Tang ba kat haduk ini gisi kemut sak tang ka jing tok ya gipat ba. Bat ka jing tok kalong kam nei ka jing tok ya ki briu jong uste sapok garu hills mo ngila ban keren hang ne. Ka jing tok kalong ki tok ya ki kun kasi kun kara ki jongi. Ya ki rilum kasi. Namar balai PUE hapo rilum garu mdon bayaki hatu kapur ba syasiat ba ciris tafia ngi la yaki la katno teligi meeting ngile namar balai ngile ketugi rally bat kadai hi karukom jongi namar balai ngi hab ban penti kena baka hok long briu man briu hang nepok ka cela hang nepok ka ri kasi kadai ban singan namar balai mentakas ngi wat la tangam itu ya kita gi bahaying wat la tangam itu ita ba ciris su hangi so tu ba udai ubriu Padahal penyap jubor briu kemut bapi penkanya ke hok long briu man briu. Te mentala tapi leit penkanya ke hok long briu man briu leit penyap ya briu pok mulai. La tangi su snapjar. La tangi miyo ya ke justice. La sayo kawan ji haying jonga. La ni kawan ji haying jong pi. Te kau kum kita kelak don em kata ka fair psychosis. Hagi pat bak nong sesnong jong gari kasi. Tapi tang ken mau hiru ba abang akran ni kita hiru kila don kejing sakot hajir ya kan ha tengah te kata kejing kot hajir ka adai ka wei ka baki modal no ya ka demokrasi beling on don modal ka demokrasi nomor ba hak demokrasi la dapat tai sai bangi don ya ka hok pan penpau ban keren te hendrei habangi keren pat ya kejing sisaru umlong syu te hang ni pok kejing yalam jong skala MDA ka long ba kila penkan ya ka hok long briu man briu kila penyapru wat jaga demokrasi. Tika syong pat haki pat ba menta. Namar beli ka MDA manu ba penpoi lan manu ba form kata ka sarkar. Hawaj form ka sarkar BJP bat ka NPP. Tang ba dai ni em budget ki pat ba ta. Tila ta ki pat ba ki jit ya kum kata ka sarkar. Bat ki layu i ya kata ka jing ko. Layu i ya kata ka jing le jubor, ya jing thombor. Jongan sarkar MDA. Haduk balak penkan wat ka hok long briu man briu. Ka syong pat ba kan menta ya no kin jin namar ba le segi pat ba kin khmik lenti em ngidai ban pet yu ubriu namar beli wan rak development don kam tu ba kran ijat ben riu namar beli don development ngakwa ban kran hang ni kalong ba mentoi yu ba pin bu la ni ba pin tit ya ka TV la ni kanu ka tiar ka baram dor haying jong pi ka ba syong dor lai lak saulak la ta ka jingkhang jong ka ying kam scam mentoi yu pintit kita kitiar nomor beli kinong tu kin sayuk bandrung apo ying jong pi bat bandrong no kita kitiar ke baram dor tika ai ke bagadon kam kum gari berkejat beriu mentangi don kam ya kinong ya lam ki balong kita ki ban sna ya ke jingkang ban scam gari berkejat beriu kenang be kita kinong tu kinong lute kinum yok bandrung kat bamuan apo ke state ke jongi bat ban lute lut kat ya badon ngila sutu ke ai don apo ke state ke jongi bat kin salute ke ai te kum balong mentaru kirung kat bamuan kilute kat bamuan PUE hiru ki kun kasi jongi kitre eu bat ki we kitre eu hang nepok gari kasi te kita ki dei ki bengak syukwa ban pasat jengbut lengba jong pi ki pat ba ai bagi pat ba data ki sngawi hap kin pediang ya kan ya bat karai ga dei pat ba ya ka ban penbaha la ne ban pensniu ga dei garai jong pat ba kamentoi bangin ben sarkar kamentoi bangin kenthok sarkar tang haki asnem laisnem syua ke election bat syua ban poi election pat ngias namcar bat kamun toi ru bangin su kenthok bangin su komen apo social media la ta hapor ke sngi bangi le jrung apo kamrat thaput ngimnang ban thap namar ba ong nginang ban thap kemut ngi hap ban thap ya unong yolam om ya kinong ya om ya kita ki nong lilam namar balai kibun kibriu kiba hang te po assembly kim kot kabor ke jongki wat la ki don makna ka mensim ban sakri ru haba kim kot kabor kim thau perthai ke PUE hiru bi saki ru ba ki don kinong elam ki don kinong mikmat jongi ki ba hang te po assembly wat ye ke ba la tho kom ga kenjam memorandum hanrei ban pule ke turu kim la te kalong ke ba pau be te haba ki pau be ke mut ba pencak burum ya noh tu buat assembly. Lata UMLA lani unong mikmat. Ukren pathar, ukren kelumar hapo yung dor bartawan. Bat umla ban keren lani umla ban pulia tang ke balak tho. Kamut ba utu unong mikmat dei ulek ranya le dia. Upen lek ranya gitu ki pat ba nong jit ye u.